Season pat ngi penpau ka jing sngungu yu ublay baladon rengkat lembat ngi lemba jong kamit ka balalit na shadin jong i aduk ni ka step ka mamenta but ngi priang sngu bahaya phi shikani ka program one ban mani ka balawan ra lemba ka good news tv jong ka jing seng samla kgp snot sep ngi but ngi dan hangne ya ka ban ya puson ya ka jing puson step shwa bangin yat ya ka sngi ba ro ka wei bat ka benta na ka tin ka jong ublay ka bangadon manbu lung pa jong ka step ka benta kum ka jing puson lang ka dai ka jing het bat shania ha utrai bat la shim bat la pensyong nong rim ya ka nagi proverb ka nong ka balai ka khot ka pesan hadu ka ban riu ka tin ka jong ublay ka dan man pen kan mau yingi kum ne tonget ha utrai ka la ka dot nut baro bat wat shania hala ka jong syampang ha gelenti baro tu plai u te un pen bet ya gelenti ya jong me usim Solomon ulong usim jong gajat benriu Israel kumjuru udai ubala ai kerpang da ublay ya kata ka jing start bat ya geburom bat ya kasparu kumju kani ki kitab kalong hakadur kajing hikai kaba ukpa usneng bat hikai yala ukhun Solomon haba utho ya kani ki kitab kadai hakapor baki Israel kidon hapreng kajing dap kerhai kaspa kidon hapreng kajing dap kerhai kajing nang jing start bat kabor kajing klan hakajing sensyar khadar kini ki jing dap kerhai ki baki brew jong ki Israel kidon halakas ngi ki hikai ya ki kun Israel banbu ya kata kajing syania kajong ki halade shimet hakibor sensyar hima bat hakajing la kajing start kajong ki hi Solomon kum usim ubastat tam ubaki hima bat kisim ki bana jan bana jengai kila bana bat kitip syapang jong usngu tho shai bakine ki eke baro kire ke jingkar khu ke jong ublay ki jing dap kerhai hagaying bat hagi hima ka jong ki dei ki ba ublay ula penyo ha bat hagahima ka jong namar ka jing shania ha ublay kumjoro Solomon kum ubriu usngu tho bakin don shibun ke jing tlot bat ki jing bakla haga jing jong kamet bat kamensim kumta haba utho yakane utho ban yai pen kan mau bagi briu kenam dei banbu ya ka jinget bat ka jing shania haga jing sngu tho bat haga bor syampang kabagan jabriu Solomon uyo ilupa ya kita ka jing tlot ka jing long do bat ka jing long ka jing mot jing perkhat ka jongi kum ki briu kani kapan kan mau ru yang i hapo jong ka step babun sin haga jing ka jonga bat ka jong phi ngila julong berobor kita ki babu ya ka jing shania ka jongi haki ki ba ublay ula karkhu haga jing ka jongi ngila persyang ban shania haga bor bat haga jingmut jing perkhat ka jongi banle ya ki ban perkhat ya ki nak banta ka lawe ka jongi bat ngisngu bagata ka jingmut jing perkhat ka jongi bat ka bor ka bangile kita ki baro kalong ka babha bat ka ban penskam ya ka lawe ka jongi Solomon ulama ham lupa syapang kita ki baro ki babu ya ka jing shania halaga jong ka bor bat ukhot yangi syaga jinget kabadon ublay syaga jing shania kabadon ublay bat syaga jing syampang kabadon ublay syu kaktin kajong ublay ka khot yangi bahakilanti ka jing jong kamet pat kamansim ka jongi ban phla syapang jong bat dei hangne bangila phla haga jing ka jongi syapang ublay bangi ai ya kata kalat ba ublay unsun syar ya ga jing ka jongi bat un penbet ro ya kita kilantia jongi la kalong kilantia ka jingit ka jongi la kalong kilantia ka do ka jongi baru la kalong kilantia ka jingmut jing perkhat ka jongi utrai ukular bahagita ki babu ya ka jing shania bat ka jinget ha ong ngan penbet ya kilantia jome ki paralok ki jonga baro hatung ila ju perkhat mo babalai ki jing artatin haga jing ka jongi ki jujia ni artatin syapang ka jinget ka jongi
Ngi artatin syapang ka lasai ka jongi. Ngi artatin syapang ka jing penkia. Ya ka met ka jongi. Bat kini barok ki wanra ya ka jing kulmar. Haga jing mut jemperkat ka jongi. Kulmar ka jing gasam. Kulmar ka jing im ka jongi. Bat ka jing ngait ka jongi. Kadau kalong bang ibu ya ka jing shania halade shimet. Ngibu ya ka jing shania haga jing sngoutho ka jongi shimet. Bat ngidu no ya kata ka bor ban shania haublay. Kajing shania kadai kata kajing ai tilut ban shania haga jing yalam. Bat haga jing sanshar jongu blay. Haba gadon kajing it kadon kajing sngus kem. Ya ka ka bangi ap kermen bat ngi terang haga jing im kajongi. Wat langim la ban yo ya ka ka ban saja haga jing im kajonga bat jong pi lok ba it. Kadai ka jingit bat ka jing shania kadai ka badan kam bangin don haga jing im ka jongi. Namar kata tungin IT bat don kata ka jingit bat ka jing shania ha ublay. Bayaki ki bangile ni perkat haga jing im ka jongi. Wat hadu ka jingit ka jongi ru. Bat dagani ka jingit bat ka jing shania ka jongi ha ublay. Ublay un yalam. Ublay un sanshar. Baru play un penjat ya ka jing im ka jongi kat bangidang sa hagane ka sla jong ka perthai. Tungin kan mau habangi yat ya ka sngi. Bangin don ya kata haga jing mut jemperkat ki jongi. Banbu ya ka jing shania ka jongi haublay. Wat agane ka sngi kalong kan pensyam ya ka jing kemen ka jing sngup ha. Don na preng jongi ngilak ban syam ya ka jing sngup si. Don na preng jongi ngilak ban syam. Ya ki babun jat ki jing yasham. Ki balak ban pelong ban pen kemen ban ai jing kermen yang i bat kumjuk ru bandu jing kermen. Kani ka dekot bat kani ka jing puson ka jongi hapo je kani ka step ka khot lang ini paro. Bangin lamba jo kani ka sngi bangin don. Ya ka jing shania bat ka jing ngit ha ka jing yalam ka jong ublay. Tungin kan mau bahabang ibu ya ka jing shania bat ya ka jing ngit ka jongi ha ublay. Ka ketien ka jong ublay ha ka shithi upol sha ki hebreu. Kalnong ka banang katway ka dekat ka banang kong kadanan ban kan mau yang i. Te ka jing ngit kalong kata ka jing sngus kam. Ya kita ki ya ki bangi kermen. Kata ka jing tenju ya kita ki ki bom yo i. Haat omdon ubatip lupa ya ka ban sawant ayu kan jia. Hari uta ubala khot yang i barok lang syakata ka jingit bat ka jing shania hau uneken paralok bait jonga ukular bantip ya ka ban sawan ka jing im ka jonga bat ka jong phi ublen yo ban garkhu langba jong kane kapor ka bamanta ngin yelet hoblay hagi jing duai. Ablay ubo kupau jong ye uba beneng di aingu ya me namar ka jing ton rengkat ka jong me. Pala baju kane ka kubor hapo jong kane ka step ka bamanta ka bangi yo ban puson ta ablay. Kadawa bat ka khot yang te try banbu ya ka jing shania ka jongi banbu ya ka jingit ka jongi hame ablay. Try namar kata ngilong ayu te try. Ka jengmut ceperkat ka jongi bunsin ka bakla ka donut ka jongi bunsin ka bakla. Bat ki jing kwa ka jongi te ablay bunsin ki bakla. Kim longgat kum kaman ka jong me. Try namar kata te try namar jong ka step ka bamanta ya rap yang te ablay bangin don ya kata ka jing slur banbu ya ka jing shania ka jongi hame. Walang imtip ya ka ka balashay. Rei ai baka jing shania ka jongi hame te try. Kan yo long te try. Kaban penbet ya ka jing im ka jongi ru. Bat hame ngi ID ka ne ka sngi barok ka wei. Ya ka bangin yat nang ne syakmat da ka jing shania ka jongi hame. Nabah ka kerteng u Jesu ngi duai ngi pan ki dem barok da ka jing ngit. Mentah bat hala kertaru. Amen.